Kuble ya pi barok paralog ba ik tengah pediang subha ya pi sasisin hakane ka channel. Te paralog ba ik hakane ka por nganwan ra ya pi ka wei ka story ka basngau isen ei bha bat ka basngau ta hadu kata. Bat nganget ru paralog ba ik lada pis ngap ya kane ka story klam pe pin sajau ki umat. Bat paralog nganget yang ba kane ka story kan ai ka jing ika yang ye barok lang. Kane ka jing ya thu khana kala ja ha ka wei ka shnong ret bat ha kane ka shnong ladon uwei u khana samna u bakar tang u David. Bat une u samna u don ru ha ki jing duna ha ki dikot met ba la ban yo I ki khmat. Tang ba ulang pat u briu u bestat u badon ka buram u badon ka akor bat ulang ru u briu u bajai hadu kata. Te la japat hakawai pat kasni kat ba une u David udang lecture kelas bat haba ula poi hang ta bat kumtahi ka kelas seru kelas sedang ha kata kapor. Bat anda ladai pat kapor bam jasni kumtahi kilayami barok syabar ban ya bam jasni hang ta. Bat hakane ka klip mat la jaringkat ba une u David syam la yo ban song ai sya kelas. Bat kumtahi hakane ka klip mat ula syong marwai hi hang ta hapo kelas. Bat hakane ka klip mat pat lawan lap ka wei ka kena samla ka bakar tang ka lili. Bat hakane ka klip mat haba kane ka lili kala syam ba une u David syam la yo ban bam ai. Te kumtahi kane ka lili kala ai lang ya u ya kata kaja ka ba maka kala song bat haba kumta une u David ula yo ya kabam hangta bat kumtahi ula ai kublai ya kane ka lili ha kata kapor. Te la japat ha kawai kasni kane ka lili kala lek ban syongkai lang bat u David. Bat ha kane kapor u David ula kali ya ka bat ong kumne lili pim sngeu le ran mo ba pi ya syongkai bat nga. Bat ha kane ka klip mat kane ka lili kala syok jing ik ban ban ya u David. Bat ha kane ka por kala ong ya u David. Nga I ja pi nadu ka mensim bat nadu ka donot ka jonga. Kamper lada ki jing e kinwan ha ka jing im jonga. Henry ka jing I jonga ya pi ngan om ken randin hadu kisni ka jing yap. Te haba u David yo sngu kumta bat hang tahi ula ladap da ka jing keman hadu kata. Te ha kane ka klip mat ru u David ula ong kumne lili nga ru nga I ja pi bat hang ne ula ong kamper lada ki jing e ki ban hanga. Handrai ngan yai duai ha u blai ya kita barok bangan yai pan bor na u blai ba untin nanti yang isya ka jing keman barok arngot. Te kumta enda kisni ki por kilayat. Te la japat ha kawai kasni kane ka lili kam syam na wan kelas bat kumta une u David pat u las ngeu si bha namar ba kalili kam syam lawan kelas ha kane kapor. Te enda la syai pat haba kane kalili kalawan sya kelas bat kumtahi une u David ulas ngeu shngan biang ya lade. Te ka ka bas ngeu si tam ya u David hangne kalong ba kane ka ha kane ka klip mat ladan pat wei pat ubriu ubala syok jing I ya kalili. Bat ha kane ka klip mat une ubri ulapan klo ya lade bat klam pen selam ya kapor jong u. Bat ha kane ka klip mat une ubri ulalek bran ban pla jing I ya kane ka lili dagi kitin jali ja jong u. Bat haba kane ka lili kala priang ya u. Kumtahi kane ka lili kala lek ben penban ya u David hakmat jong u hi. Haba u David u yo sngeu ya kata ka jing syakran ben kumtahi ulayam pa donot hang ta marwai. Bat ha kane ka klip mat kane ka lili pat kam don syu ka mensim sngau san ai bat kumta kala ong ya u dang yam sup mame u madla hang to. Te la ong pat une u David u la yo sendan ya ka wei ka kam ban lang u mani jar ha kata ka bang. Bat ha kane ka klip mat kane ka lili ru kala syat kala ha une usam la jongka. Te haba kala ja kumne kane ka lili ru kala sngeu syam jenjar hadu kata namar kane ka ying sa jongka kala sa ram bon bha
Bat hagane ka klip mat kane ka lili ka lalet ban pan ram na ka ta ka bang ban la ban siu no ya ka ta ka ram jong ka ta ka yin te kum ta ka ba ka dang mot ban kra ban let sha ka ta ka bang hang ta hi la wan poi sendet u devet hajan jong ka u ba la ka ya ka dur khmat la de bat hang ne ka la kali pi dai mano bat hang ne u devet ula juba bat ong ngawan hang ne ban ya rap siu ya ka ram jong pi bat ngadai uru u devet u ba la sha ong tunang yam suk mame umat la hagi tu gipor bangadang don ringkat bepe te haba kumta enda kane kalili kalayo singau kumta bat hang tahi kalayam bat ban pan map ya u David hang ta bat kalakar pat ya u ba un pai biang hanrai hang ne pat u David ula ong ngam la shu ban it biang ya pi bat ngam kwa shu ban lang mau jen thot kum hagi tu gipor hanrai la da pi don kam pat ngaklai ban ya rap ya pi namar ngatip haga jing im jengi gibreng ni mat shibun gijing hagi babun girukom bat ngamla ban kelat ya ga jing ya rap jong pi yang hagi tu gipor banga sya tengah kelas ublai undon ringkat bat pi lili hagi no piliang ka ba pitrai kublai shibun paralog ba ik ka story ka lakut hangne te lada pi singu tena dia kane ka video singu bahasa like share subscribe bat ban komen pi singu kumdo syapang kane ka story kublai shibun ngan sapen mi pat next pat hakawai pat kapor kublai shibun ya pi barok paralog ba ik jonga ublai undon ringkat bat pi barok